Kimat ki bakongsan jong ke kubur menta ke stem. Kadorbar mangtingka jong ke sarkar India kan sedang nadu menta ke sengi. Yaro Menteri Rang Badu keri Narendra Modi ya ka kenhuan NCC haka kam syakri jong ka na ka benta keri. Kajingai dawai polio ki khilung khana ki bahapo san snem karta kanlong haka shitarik urumpang. Ki kubur ki babnya. Kadorbar mangtingka jong ke sarkar India kan sedang nadu menta ke sengi. Kadorbar kan sedang dekat jingkran lampang jong Presiden Ramnath Kovind. Ya ka mangtingka jong ka sarkar India na ka benta usnem 8,000 arpawai 8,000 arpuar ya ka ba an sepen sngau ha ka shitar udompang kan sadairu ka mangtingka ka ba an pendan kam syu daki kot kisla ka ban sarung ha ka kitab history jong ka India. Kementeri Pelapisa Tingkah jong ke sarkar India ka Nirmala Sitharaman kala play ke mobile application ke bala jer keteng Union Budget mobile app kenang ban kampen suk ya barok ki dekhot jong ke yeng dor bar thawan bar kum juru ikipat ba banyo jing tip babnya ha ka bayde ba ka mang tingkah jong ke sarkar. Menteri Rang Badu keri Narendra Modi ula ai ke jingro ya ke benta terekam juga kenhon National Cadet Corps NCC ha ke jing syakri jong ka ya keri ha ka baulo ong baki dekhot jong ke NCC ki layarap shibon ya ki patba ki badan kam ya ke jing kershan jong ki ha ka por shlei bat ha ki wei ki jing shop mariang. Haba ajing kran ha ke NCC rally minhin ke sengi New Delhi Menteri Rang Badu ong ba da ki lak ngut ki dekhot jong ke NCC ki lai tre rengkat baki bor ki bahalor kumjuru baki nong penyat shnong ha ke jing kun persya ke kelam COVID-19. Ula bendap susu da ka boong balala ban saki ya ke jing tre borba jong ke kenhuan NCC ha ka por jong ke kelam. Ulai thoru baki don ko ba shilak mot ki dekhot NCC ki barang shahi kai pentibet ha ki kenhuan sipai ba pher jong ke India ha ko ba shispa nyau pusantali ki district ki badon ha ki than rot nong bat ha ki than ki ba sampot bat ki wei ki ri. Menteri Upaya Ketanat jong ka koi ke sarkar India Dr. Harsh Vardhan ula penyat ya ka jingilang ka ba arpulai jong ki kaptu kan ki menteri sarkar ki ba khmi kerpang ya ka COVID-19 ya ka jingilang la penong da ka video conference. Dr. Harsh Vardhan ha ka jingkren jong ulong ba ki case COVID-19 ki ba thamai ha India ki dan tang hapo ka khatar hajar ngut bat ki brio ki ba dang don tayo khnyang jingpang ki long tang silak nyo phulai hajar ngut. Ulai thuru ba ka India ka la krishan ya ki wei ki ri ka perthai da ka ba ailang ya ki dawai inject banyada na ka COVID-19 bat ka pharu ki brio na India ki bratbit ha ka jing penya ya ka te ka jing ai dawai. Uong ba ka India ka la yo ya ka jing shanya na shitlu perthai ha ka ba ki la pediang ya ki dawai basna ha India. Kani ko khubor ka wan shri na ka All India Radio Shillong. Laitli kijing mlien bangi baro ngide ban bot perkhing banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat khmut. Penjingai iwai na iwai pan. Habai dan lang hajo. Sait bahaya kikti bat betab bahaya ka khmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang bani le persya ya kijing pang COVID-19. Kani ke All India Radio Shillong kabuan nam syapi ke kubur. UMLA karani ko roba Pius Marwen ula pli pat ba ya katu kani ki project trekam min kasi ha Southwest Khasi Hills District. Kita ki project ki kentup ya ka school upper primary ha Panchiring ka jingkieng ha Mohati ba ya ka surok ha ka snong Korai Gora. Ya kita ki project baro an pentre ha po jang ka scheme border area development ba ka jingnu jing sep lakhan antat ba kan nong kumba prapolang. Kibaladan lang hakate ka jingilang ki kentup ya ki he sarkar na ka border area development bat ki ki officer jong ka sarkar jilla. Ka jingilang jong ka district level coordination committee kala long minhin ka singi ha Southwest Khasi Hills District mokurwat ha ka bagi tanat trekam ba pher jong sarkar kila pensngau ki mat ki bakongsan halor ka jing pentrekam ya ki scheme ba pher ha ka te district. Haba ajing kiran haga jinglang ke Deputy Commissioner jong Southwest Khasi Hills District kong karumai kharkongor ko ong ba la khot penlong ya ketika jinglang daga jing thmu banyo khmi binya ya ki jing tre haki kampun roi ki ba pher ya ka bala pentre de kitanat sarkar hala ka jong ka benta na ka benta ka roi ka par ha ketika district
Kalapan pauru ia kajing men ba ka jing e philio jingmon kan sa pensei so ia ki jing trekam ki babon bat banang jam shaprang ka district baro kawai. Kobis trekam jong district medical and health officer East Khasi Hills district kan pelong ia kajing ai dawai polio bala tip kum ko intensified pulse polio immunization program IPPI 8,000 arhuway haborok ke district hakashi tarik rumpang 8,000 arhuway nado kapor kandai beji menstep hado kapor sau beji janmit ya kadawai an ai hakijaka bala penkrek kerpang hakeleng ke district haka artarik bat kalai tarik rumpang an penbuat sa ka jingni rong hamman la ki ying brio ban penti kena ba barok ki khulung khana ki ba hapo san snem kerta ki yo ya kadawai polio kajing temu ka bakongsan jong ka program IPPI ka long ban rat ding khong ya kajing pang polio na ka district bat na ka jelahi baro kawai kawai na ki jaka thanjan khadi bala rimbha asam kala ki biang sasisian da kajing tre jong ka Khadi and Village Industries Commission Menteri jong katanat micro small and medium enterprises MSME lani ki karkhana red ba ka jaka thanjan khadi hagashnong kawali kabadon ha Baksa district jong ka Assam kadai ka blasha thang ki rang bodo ha usnem khandai spa prapu khandai bat menta ka KVIC kala panthamai biang ya ka kum ko wei ni ki karkhana thanjan rusam bat kan sa sedang trekam no ha ka tayo ka baar jong ubnai rampang Meghalaya prangut ki brio ki langat hau kenyang jingpang corona minnin kasngi bat haka joko por ki don nyungut ki weipan ki balayo jingkot minnin kasngi baro prangut ki balayo thamai kenyang jingpang ki dai ki bana East Khasi Hills district ki berang don yo kenyang jingpang mentah Meghalaya ki long kendai phongut bat ki bala khlat no ki long shispa saupun riungut khatlai hajar sanspa khatlai ngot ki brio ki layo jingkot na ka COVID-19 haka jilla Meghalaya Kajing pun buram ki brio ki bala pendap ya ka field assistant training course ha ka kedan soil and water demonstrator ka long ha conservation training institute CTI ka ba ha bernihat Ribhoi district minnin kasngi uba hamlet doling ha ka jingkren jung ukum kongsan ulo ong ba baro ki bala syahikai pentepet ha ka kam ki dei ki ba kordor bha na ka penta ka jela ula kentu ki baro ban sam lang ye ki jingnang jingtip ki ba ki layo khnang ba kinong rep kin yo jing shai ba jing sngo thu kum no ba kinang kiu shaprang ba ha ga jo kapor ba nyo sumar kham jana ye ka mariang ula ongro ba ka CTI bernihat kadai ka waini ki jaka ai jing hi kai bala rim ha ha ka than shate lammi bat kala jo ai ki jing hi kai pentibet che ki tana trekam ki ba pher jong ka sarkar uong ba kalong ka badan kam ban kentiu no eka menta syaka kerdan directorate Hashwaba in penkut ya kini ka khubor sa sisian pat kini kilong kibat ki bakongsan. Kadorbar mangtingka jong ka sarkar India kan sedang nadu menta kasngi. Yaro Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ya ka kanhuan NCC haka kam syakri jong ka naka benta kari. Kajing ai dawai polio ki khilum khana ki ba hapo asam snem karata kanlong ha ka shitarik urumpang 8,000 aphuwe. Kato kini khubor kalakon barkalawan sipi naka All India Radio Shillong. Sengam habat apat menta saya ke program kapan pun.